Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council North West Khasi Hills District, ha ka 27 tarik u bnai Naiwieng 2021, ka la aiti da ka jingthoh ha u MP jong ka Lok Sabha Constituency, u Bah Vincent H Pala, ban kyrpad ïa u ban pynïoh da u artificial turf bad ban shna da ka gallery ha madan kaba don ha Umwihsup Pyndeng Umïong Mairang, ka shnong kaba hap hapoh ka Eastern West Khasi Hills District. Ïa kane ka dorkhas kane ka seng ka la aiti ha u MP ha Nongsohma ha ka jingleit pynhap pyrda jong u ïa ka lympung ïalehkai football final ba la pynïaid da ka Nongsohma Sports and Cultural Club. Na ka liang jong nga u President jong ka HYC North West Khasi Hills District, nga bna ba wan u MP shane, ngam shym ban hiar lang bad i shane. Na ka daw ba jong u khun samla jong ka district hi baroh kawei ba nga submit u memorandum na ka bynta katei ka madan kaba don hapoh Mairang, ba ka jingkwah jong ngi khun samla ngi ban don noh la ka jong ka gallery bad ka artificial turf hangtei, khnang ba ki khun samla jong ngi ruh kin dang kiew na ka por sha por ha ki kam ïalehkai. Lada jin da don da katei ka madan, nga tharai ki khun samla jong ngi kin dang kiew shakhmat ha ki kam ïalehkai na ka por sha por. Na ka liang u MP u ong to ngin dang ïai peit ïa kata, ngi la ïakren ha kata ka rukom, ngi sa dang ïai bud dien ruh ïa ka jingsubmit jong ngi. Ka madan, kata ka madan kaba dang shu sdang thymmai kata ka dei hapoh Umwihsup Mairang hangtei, Langsti Rim kyrteng, ba dang shu sdang thymmai mynta. Te na ka liang ngi seng propose ha katei ka jaka ban shna ïa ka gallery bad ban buh ruh ïa ka artificial turf ha katei ka jaka.